Cheers to the eternal road. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren na ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei na ki Kam ki Apostol. Shaphang ka jingpynim ïa u, ne shaphang ba kumno U Trai u ïashem ïa u Saul ha kata ka lynti Damaskus. Bad kane ka jingïashem ka jong u la ju kren barabor, hynrei nga kwah ban pyni ha kane ka por ïa kane ka bynta. Haba U Trai u shem ïano ïano, um dei tang ba u shu shem ïa uta u briew, ïa u ne ïa ka. Hynrei u da don ïa ka jingthmu haba u shem ïano ïano u briew, lyngba ka jong u ne lyngba ka jong ka, ba U Trai u lah ban pynsaphriang ïa kata ka khubor kaba bha ka jong u. Kaba mut haba U Trai u pynim ïa nga bad ïa phi, ne U Trai u khot ïa nga bad ïa phi, um dei tang ba u khot ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. Um dei ba u khot ïa ngi tang ba ngin ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei u da khot ïa ngi ba lyngba jong ngi ba ngi lah ban ai ïa kata ka khubor ka jong u keiñ. Amen. Kynmaw beit ïa kane ka bynta. Kam dei kaba ngi shu wan ha ka shatri ban long Khristan, hynrei ka jingmut ban long Khristan kaba mut hi ki nongbud jong U Jisu, hynrei kam kut tang kata, hynrei ka jingmut hi jong kata ba ngi kylla long ka jingshai ïa kita ki briew ki bym pat don ha ka jingshai. Amen. Bad phi tip haba U Blei u khot em, u don lypa ïa kata ka jingthmu. U tip lypa shaphang ka plan ïa uta u briew ïa kaba U Blei un pyndonkam. Lada phi pule na ka ktien ka jong U Blei, ha ka Kam Apostol ha ka lynnong kaba 9. Kane dei ka por ngan ong ïa phi, haei ba kita ki bangeit kiba nyngkong. Bad ha kane ka por pat shym la khot ruh ïa ki ki Khristan. La khot beit ïa ki tang da kawei ka kyntien ki briew jong ka lynti, lane ki dei ki briew kiba ïoh ïa ka jinghikai, ba kiba bud ïa kata ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. La khot beit ïa ki ïa kata. Bad ha kum kata ka por kine ki shah leh beiñ bha. Ha ka por ba sdang ki ïaneh beit kine ki bangeit hapoh Jerusalem. Ki ïadie lut ïa kiei kiei, bad ki ïashong beit ha kawei ka jaka. Bad ki sdang beit ïa kaba ka Baibl ka ong ki kdiah kpu na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Ka Baibl ka ong ba ki ïasnoh beit ha ki jinghikai jong ki apostol. Bad kine ki bangeit ki ïaneh beit. Hynrei ka don ka jingjia hapoh Jerusalem ba shah lynthem maw noh uwei na kita ki tymmen basan uba kyrteng u Stephan. Bad hadien jong kata ka jingjia ba la shah lynthem maw, bangeit hangto ki sdang ban ïaphet keiñ. Bad phi da pule ïa ka lynnong ba 8 ka ong hangto ba kumno ba u Saul, une u briew uba kyrteng Saul, u pynshitom beiñ ïa ka balang. Bad ha kane ka jingpynshitom beiñ kine ki bangeit ki sa phret ha kata ka jaka. Bad ki ïa poi sha kiwei pat ki jaka. Bad katba kine ki bangeit ha kata ka jingshitom, ka jingshah pynshitom ka jong ki ki ïaphet, hynrei ha kano kano ka jaka ba ki leit, ki sdang ban ïalap ïa U Jisu. Bad ka Baibl ka batai ha ka lynnong kaba 9, une u Saul u la ïoh ïa kata ka iktiar na kita ki rangbah lyngdoh keiñ. Kita kiba pynïaid ïa kata ka synagog ba u la ïoh ïa kata na uta u rangbah lyngdoh ba un leit sha kita ki synagog keiñ. Bad khamtam u ong ngan leit shapoh Damaskus. Bad u ong lada nga shem ïa uno uno u briew uba ïalap ïa kane ka jingïalap shaphang jong U Jisu, u ong ba ngan ring ïa u ban wanlam ïa uta u briew sha Jerusalem keiñ. Bad khamtam eh u ïohsngew ïa kane ka iktiar, ïa kane ka bor, um dei shuh tang ïa u briew, hynrei u ong lada dei shynrang lane kynthei, kaba mut yn ring ïa ki baroh ban wanlam keiñ. Kata ka dei ka jingthmu ka jong u Saul ba u ïaid nangta ba un leit shapoh Damaskus. Hynrei U Blei pat u don la ka jong ka jingthmu, la ka jong ka plan na ka bynta ka jingim ka jong u. Teng teng ki don ki briew haba ngi shu peit, ngi ïohi ïa ki kum ka jingwit ba ki long na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Hynrei U Blei u pyndonkam ïa kita kiba wit ban long man ka jingkyrkhu na ka bynta ka hima jong u. Amen. Teng teng ïoh don ha ka jingim ka jong phi ruh kita ki briew em, kiba pynwit ïa phi ïa ka ban shakri ïa U Blei. Duwai ban ong, A Blei, nga ngeit une u nongpynwit ne kane ka nongpynwit ka kylla long man ka atiar ka jong me keiñ. Amen. Bad hangne kine don ka jingpynwit namar balei? U Saul u la pynwit haduh katta katta ïa ka jingïalap gospel. U la pynwit shisha ïa kita kiba ngeit ha U Jisu. U sngew beit ba u rhem palat na ka bynta kata ka jingngeit kaba u don na ka bynta ka jong U Blei. Bad kata ka jingrhem ka jong u na ka bynta ka jong U Blei em, ba u don. ba um lah ban pdiang shuh ïa kawei pat ki jingïalap ba un ïohsngew. Dei namar kata u thoh sha shnong Rom lynnong ba 10 dkhot ba 2 u ong, ki don ïa ka jingshitrhem, hynrei kim don pat ïa ka jingshisha. Kim don ïa ka jingshisha. Kim tip ïa kata ka jingshisha. U Saul u long kumta. Hynrei U Blei pat u don ïa ka plan na ka bynta jong une u Saul. Ka Baibl ka batai ha kane ka jaka keiñ ba une u Saul katba u dang leit ha lynti Damaskus u ïashem ïa U Trai. Bad haba u ïashem ïa U Trai ha kane ka lynti Damaskus, ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka lynnong kaba 9, haba u ïashem ïa U Trai u da kyllon na kata ka jaka kaba u don. Ka Baibl ka ong ka don ka jingïakren hangne, u Saul bad U Trai keiñ. Bad u Saul u kylli, me dei mano? Namar haba u Saul u kyllon, u ong ïa u Saul ïa kane ka bynta, ka dkhot kaba 4 ha ka lynnong kaba 9 u ong, te u la kyllon kram ha ka khyndew bad u la ïohsngew ïa ka ktien kaba ong ha u, A Saul, A Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Hangne U Jisu u ïakren bad une u Saul, bad u khot ïa u, A Saul, A Saul. U khlem khot ïa u Bah, u khlem khot ïa u Pharisi, hynrei u khot ïa u da ka kyrteng. Nga lah ban ong ïa phi, U Blei u ithuh ïa nga ïa phi da ka kyrteng. Bad lada u ithuh ïa nga ïa phi da ka kyrteng, u tip ruh shaphang jong nga bad jong phi ma ngi ngin leh aïu. Amen. Ka don ka por ngi ngim tip ïa kaei kaba ngi ngi dei ban leh. Ïa ba bun ruh na ngi ïa ba shong ha kane ka jaka ba ngi pyrkhat ba kumno ngin tip kaei ka mon ka jong U Blei ha ka jingim jong nga. Phi tip, ban tip ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi em, ka dei ba ngin sngewthuh kaba nyngkong duh U Blei u dei uei ha ka jingim jong phi. Phi hap sngewthuh shuwa ïa U Blei, hadien kata phin sa sngewthuh kaei kaba U Blei u mon na bynta jong phi. Namar shisien ba phi sngewthuh ïa U Blei em, ha kaei kaei kaba phi ïaid em, phin ong, Trai, me la tip balei nga ïaid nangne. Amen. Namar bun sien ngi ki kwah ban tip kaei ka mon jong U Blei ïa nga, hynrei to tip shuwa u dei uei U Blei. Dei namar kata Blei u pynlong ïa phi. Phi, u Saul ha kane ka jaka em, u kyllon kram bad U Trai u ong, A Saul, A Saul. Bad hangne u Saul haba u ïohsngew ïa kata ka ktien kaba U Trai u kren, u ong, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Ïoh don ruh na pdeng jong ngi, phi tip, haba ngi ngi leh pop, ne haba ngi ngi long ka jingthut ïa kiwei em, nga kwah ban ong ïa phi, ba mong tam em u dei U Trai. Ba mong tam u dei U Trai. Bad hangne kaei kaba u Saul u leh em, u leh beiñ ïa u Stephan. Hynrei ka Baibl ka batai, kata pat ka jingpynshitom kam dei tang ïa ki, hynrei la dei man ïa U Trai. U Trai u ong, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Dei namar kata, haba ngi ong mo, haba phi kren pyrshah ïano ïano, ym dei ba phi kren ïa ki, phi kren ïa uta uba la thaw ïa ki. Dei kata u Jakob u ong ha ka shithi ka Jakob ha ka lynnong kaba 3 u ong, kumno phi lah ban ïaroh ïa U Blei da kata ka shyntur ka jong phi, bad da kajuh ka shyntur phi kren beiñ ïa kita kiba la thaw ha ka jinglasrim ka dur ka jong U Blei. Kaba mut hangne ka jingshitom ka leit beit sha U Trai. Ka mut don ba pynshitom ïa phi, kim dei ba pynshitom ïa phi, ki pynshitom ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Phi sngewthuh ïa kata, bad hangne u Saul haba u ïoh ïa kata ka jingkren na U Trai, u ong, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Nangta ka ktien ka jong U Blei shuh shuh ka ong hangne, u Saul u kylli ba me dei uei. U te u la ong, me long uei? Namar u hap ban kylli, u ïohsngew ïa ka sur, um ïohi pat ïa ka dur. Ïohsngew kaei? Sur, um ïohi kaei? Ka dur. Bad U Jisu u pynithuh ïalade. Bad haba u la pynithuh ïalade ha u Saul, bad u ong ïa u Saul, bad u Saul u kylli ïa kane ka jingkylli. Phin da pule hangto ha dkhot kaba 6. U kylli kane ka jingkylli, bad nga tip kane ka jingkylli jong ngi ba bun kumba u kylli u Saul. Haba u la khynñiuh bad u la sngewmyan, u la ong, A Trai, aïu me mon ïa nga ban leh? Ynda kumta U Trai u la ong ha u, to ïeng khie leit ruh shapoh kata ka shnong, ba yn sa ïathuh ha me aïu ka dei ïa me ban leh. Baroh ngi don kata. Lada ngi kwah ban sngewthuh ïa ka mon ka jong U Blei, ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei, ngi hap ban shah bun ki ei ei baroh. Dei namar kata ki synran jong U Jisu, wat haba ki don bad U Jisu, ka Baibl ka ong, ha kata ka lieng ba U Jisu u thiah, ka wan ka eriong erlang thari. Ki don bad U Jisu, ki thngan. Bad haba ki thngan, U Jisu u pyni ïa ka kambah lyngba san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Ka don ka por ba U Jisu um don, ki don ha ka lieng, ka wan biang ka eriong. Hynrei U Jisu u wan ïaid na ka lieng. Kwah ban pynkynmaw ïa ngi, U U Trai haba u tip shaphang ka plan jong ngi em, u tip ruh ban pynïaid lyngba. Ha kane ka jaka ngam tip katno ngut tharai ki bangeit ha kato ka jaka ki dom ïa u Saul. Balei une u briew u long kumne? U Blei shano u don, une u nongpynim jong ngi? Balei um leh ei ei na ka bynta une u Saul? Balei um leh ei ei na ka bynta ka jong u? Hynrei ka Baibl ka ong U Blei u don la ka jong ka plan pat na bynta u Saul. Bad ka long kumjuh ruh na bynta jong nga bad jong phi ruh em, don la ka jong hi ka plan. Amen. Bad kynmaw ba tang ka plan ka jong U Blei hi kata kan urlong ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ba Baibl ka batai hangne, u kylli une u Saul, u ong, kaei ma me kwah, A Blei, ba me kwah ba nga ngan leh? Kaei ma me kwah ïa nga ban leh? Ïathuh ïa nga kaei ma me kwah na nga. U kylli ïa kata, bad kata ka dei ïa nga bad ïa phi. Kaei ba me mon, A Trai, ha ka jingim jong nga? Ba bun na ngi ba shong ha kane ka jaka, nga tharai ngim ïa tip ïa kaei ka mon ka jong U Blei. Kaei, A Blei, me mon ïa nga? Nga sngew kumba ka don ka jingkhot, ngam sngewthuh pat ha kaei kata ba me khot. Ngam shemphang, A Trai, ïa kata ka mon ka jong me kaba nga kwah eh ba ngan shai. Phi tip, lada la shai lypa ïa ka mon ka jong U Blei em, ka la kham suk bha. La kham suk bha ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Hynrei namar ba ngim shai, ngim tip ngin leh kumno. Bad ka Baibl ka batai hangne, haba U Trai u kylli ïa u, U Trai u ong kumne ïa u Saul ha ka dkhot kaba 6. Ynda kumta U Trai u la ong, to ïeng, khie leit ruh shapoh kata ka shnong, te yn sa ïathuh ha me ba ka dei ïa me ban leh. Hangne u Saul u kylli ïa ka jingkylli na U Trai, u ong, A Trai, me mon aïu ïa nga ban leh? Hynrei U Trai u khlem jubab ïa kaei kaba u kyrpad, u ong man khie leit. U ong kumno? U ong kumno? To ïeng, khie leit ruh shapoh kata ka shnong. Phi tip ba bun na ngi ngi kwah te ban ong, A Blei, me mon aïu? Ïa U Blei ong khie ïeng, khie leit. Ngi leh kumno pat mynta? Em Trai, nga kwah ban tip. Nga lah ban ong phi tang kawei. U Blei u khlem batai ïano ïano ruh ïa kata ka mon ka jong u ha kata hi ka por. Hynrei ki briew ynda ba ki la ïaid, ki sa sngewthuh kaei kaba U Blei u la dep mon keiñ. Phi, hangne u Saul u pan ïa ka mon ka jong U Blei. U ong, A Blei, me mon aïu? U Blei u ong khie leit. Trai Jisu u ong khie leit te ma. Ngan sa ïathuh, khie leit sha kane ka shnong. Bad kane dei kata ka shnong hi ba u dang mih te na ïing ban leit. U mut leit sha Damascus hi, bad U Jisu ruh u phah ïa u sha Damascus. Nga kwah ban ong phi, kaei shaei ba phi leit em, U Trai un phah ïa phi shata hi. Hynrei ka jingïapher ka dei, u mih ban leit sha Damascus lyngba ba u ïoh ïa kata ka shithi ba un kem. Hynrei mynta u leit da kata ka shithi ban tip kaei ka mon ka jong U Blei. Kata dei ka jingpynlong namar balei? U ïashem noh ïa U Jisu hapdeng. Bad haba u ïashem ïa U Jisu hapdeng, bad u la leit. Bad ka Baibl ka batai shaphang ka mon ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong u Saul, khlem batai ïa u Saul. Batai man ïa une u briew uba kyrteng u Ananias. Kyrteng aïu? Bad une phin ym shem ha kiwei ki jaka. Namar une u dei u shakri, um dei uba khraw, u dei u shakri uba rit, nga lah ban ong ïa phi. Hynrei U Blei u pyntip ïa u, khie leit duwai na ka bynta jong u Saul. Shu pyrkhat ma phi, phi ïakynduh ïa U Jisu mynta, phin leit pat sha u shakri jong U Blei leit phah duwai? Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane ka jingmut. Lada phi kynduh ïa U Jisu mynta, U Jisu u ïakren bad phi, hadien jong kata hato phin leit man phah duwai ha khmat kita ki shakri jong U Blei? Ha? Lada nga ma phi ngi ïashem ïa U Jisu, hadien ba la ïashem, ngin leit mo ban pynhapoh ïa lade ha khmat jong ki briew? Ngin leit em? Ngi tharai la, nga la shem ïa U Jisu. U Jisu u ong ïa nga ïa kata. Phi tip, ka hima jong U Blei em, kam ïaid kumba ïaid kane ka pyrthei. Ka hima ka jong U Blei em, ka hikai ïa ngi em ban pynrit. Uno uno ba kwah ban man khraw, u hap ban leh aïu? Hap pynrit. Dei kata U Jisu, phi dap pule ka ktien ka jong U Blei. Haba ki synran ki kylli mano ba man khraw, U Jisu u da pynpoh ïa lade bad u da sait ïa ki kjat jong ki synran. Ka jingman khraw kam dei ha ka jingkiew, ka dei man ha ka jingpynpoh ha khmat ka jong U Trai. Bad ka jingpynpoh kaba mut phi kloi ban sait ïa ki kjat jong ki synran. Phi da pule ka Baibl em, ka hima U Blei ka ïapher. Namar dei kata ki don ki briew em ki da la ïashem ïa U Trai, kim sngap shuh ïano ïano u briew. Kim sngap shuh ïano ïano. Namar ki ong, U Trai u la kren ïa nga, ngam donkam ban sngap ïano ïano. Hynrei hangne U Trai u ong ïa u Saul, khie leit. Bad u phah ïa u. Bad u pyntip ïa u Ananias. U Ananias, ka Baibl ka batai, U Trai u kren ïa u Ananias, u ong, khie leit ma me ha kane ka ïing jong u Judas, wad ïa u briew uba kyrteng u Saul uba don. Bad ha khmih u dang duwai hangta jaka. Une u dang ïa u? Dang duwai. Bad khie leit, duwai na ka bynta ka jong u, u phah te ïa u. Hynrei u Ananias u la ong, ha ka dkhot ba 13, hynrei u Ananias u la ïathuh, A Trai, nga la ïohsngew na kiba bun shaphang une u briew, kaba katno kaba sniew ba u la leh ïa ki riewkhuid jong me ha Jerusalem. Phi, ngan ong ïa phi, katno wat na phi haba ngi duwai sha U Trai, phi, kaei kaba U Trai u ong ïa phi, phi ju leh beit. Katno wat na phi, kaei kaba U Trai u ong ïa phi, phi ju leh beit. Ne kaei ba ong ka ktien ka jong U Blei, phi ju leh beit. Ba bun na ngi ngi long kum Ananias. Haba U Trai u ong ïa ngi, A Trai, mem tip bha. Ap, ngan explain ma nga. Peit ba u Ananias, U Jisu u ong ïa u Ananias, khie leit duwai na ka bynta jong no? U Saul. U Ananias u ong, Jisu, ap, ngan batai u dei mano. Ngi long ne ngim long ne kumta? Ha? Kaei ba ong ka ktien jong U Blei, ngi ong, ap, kane kam dei. Ap, ngan da batai ma nga ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, ha kane ka jaka phin shem ïa kata. Namar la batai kylla man hangne u Ananias ïa U Trai. Peit ba ïoh nga ma phi ngi long u Ananias na. Kaei kaba U Trai u ong, Trai, mem tip u lok jong nga u long kumno. Trai u ong, burom ïa u lok, phi ong ma, Trai, mem tip u lok jong nga u long kumno. Sngew ba thaw hi lade da. Kaei ba ong ka ktien jong U Blei em, peit ba ngi barabor em, ngin ïa pyrshah. Ba ngi ruh ngi dei ki khun jong U Trai, bun sien ngi batai kylla ïa U Trai. Trai, mem tip u Saul dei mano. Bad u ong, nga ïohsngew shaphang jong u, kumba U Jisu dei ba matlah khlem ïohi ïa kata. Phi, U Jisu u ong kumno ïa u Ananias? Bad ai nguh ba U Trai um ju thew ïa ki jingduna jong ngi. Dei kata mynne ngi rwai mo. Wat hapdeng ki jingduna shisha, ngim duna ra ngi. Ha? Peit ki nongbatai corona ra kito ki por te, bym dei doktor, te kiba dei doktor te nga ayu. Kito ki volunteer ki batai corona kumba ki la ïakynduh corona bha te. Nga kynmaw snem 2020, 21 te. Ki don ba batai corona em kumba ki la dep leh PhD ha corona. Ki ba ka dei kumta, ngi dei ban leh kumta, kumta, kumta. Halas ïoh hi ma ki pat. Balei? Batai ïa kaba kam ïohi, la ju ïohi, kam pat ïohi. Batai. Hangne u Ananias u batai. Bad u batai shaphang jong une u Saul. Balei phi tip, u Saul u long ka jingwit. Phi tip. Kynmaw kane kawei. Phim ju sngewtynnat ban ïohi ïa ka jingkyrkhu ha ki nongshun jong phi. Dei ne ym dei na? Ha? Phi sngewtynnat ban ïohi ka jingkyrkhu ha ki nongshun jong phi? Ha? Da i jingkyrkhu ïa ki, ong sngewsat kumno U Blei u kyrkhu ïa ki. Dei ne ym dei? Barabor kynmaw, phim ju sngewtynnat ba kin kiew kito kiba long bym dei ban kiew. Phi sngewthuh ba kito ki dei hapoh, balei ki kiew? Ngam tip kane ka balang ka la duwai bha ne em shaphang u Saul, hynrei mynta ki la bitar, u Ananias u la bitar ba U Trai u ong, khie leit duwai, bad u ong, Trai, mem tip kaei ba la leh ha Jerusalem. Bad ktien jong U Blei ka ong, U Trai u ong ïa u, ha ka dkhot kaba 15, hynrei U Trai u la ong ha u, khie leit noh, naba uta u long u atiar ba la jied ha nga, ïa ka ban kit ïa ka kyrteng jong nga ha khmat ki Jentil bad ki syiem. Khmat jong no? Jentil bad ki syiem. Ong khie leit. U Saul u kylli, A Trai, kaei me mon ïa nga? U batai U Trai ïa u Saul? Em. Batai shaphang jong u Saul ïa no? Ïa u Ananias. U Saul u ong, A Trai, kaei ka mon jong me ba nga ngan leh? Trai u ong, khie leit. Hangne u Ananias u dang ïathuh khana lorni shaphang jong u Saul. Mem tip utu u leh mno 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 tam tam ta. Wow, u la ai detail peit ba hangto. U la ïoh shithi ba u leh beiñ ïa ki riewkhuid kumta ter ter. Hynrei Trai u ong, utu u dei u atiar jong nga ba un kit ïa ka, ïa kaei? Ïa kaei? Kyrteng. kyrteng jong nga ha khmat Jentil. Kynmaw ba haba ngi ong ïalap ïa ka gospel em, kam don ka gospel lymda don ka kyrteng ka jong U Jisu. Kam don kano kano ka khubor babha lada ym dei ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Bunsien ngi sa ong da duwai, A Blei, ym don ba dom. Ha ka kyrteng Jisu bun ba dom. Kynmaw u Soitan um phet ha ka kyrteng A Blei, u phet ha ka kyrteng Jisu. Bad U Jisu u ong hangne, une un leit ïalap ïa ka kyrteng jong nga. Ka don bor mo kyrteng? Phi rah ne em ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha ïing jong phi, ha ka jaka trei jong phi? Namar nga kwah ban ong ïa phi, ym don kano kano pat ka kyrteng kaba kham halor ban ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Paul u ong ha ka Philippi lynnong ba 2 ïa kata, ba ha ka kyrteng ka jong u ki khohsiew baroh kin dem. Amen. Bad U Jisu u ong ïa u Ananias, une un rah ïa ka kyrteng jong nga. Bad un rah, un present ïa nga. Un present ïa nga ha khmat ki Jentil. Namar ki Jiw haduh kane ka por kim pat leit ban ïalap sha ki Jentil. Bad ym tang ba un pynithuh ïa nga ha ki Jentil, khamtam un rah ïa ka kyrteng jong nga ha khmat ki syiem. Khmat kiei? Ki syiem. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei na ka bynta une u Saul. Bad une u Saul, lada phi pule, phin lap ba u wan napoh, u Saul na Tarsus. Bad kane ka Tarsus kam dei hajan Jerusalem, ka kham jngai. Bad une u Saul u dei ruh u nongshong shnong pura jong Rom. U ong, la kha ïa nga kum u nongshong shnong jong Rom. Kiwei ki ong, kumno me ïoh kine? Kiwei ki da thied, ki ong ngim lah. Hynrei u ong, nga dei la kha kum u nongshong shnong jong Rom. U don ïa kata. Bad une u la ïoh ïa ka jinghikai ha kato ka por u nonghikai uba stad bha, u Gamaliel. U la ïoh bad u tip bha ïalade, bad ym tang kata, u tip ruh kumno ban ïeng ha khmat jong ki syiem, namar u dei ruh u Pharisi. Phi tip, U Blei u tip ïano ban jied, hangno ban leit ïalap. Amen. Namar balei ban leit ïeng ha khmat u syiem em, u Petros um lah ban leit ïeng. Ban leit ïeng ha khmat u syiem, u Ananias um lah ban leit ïeng. U Ïoannis um lah ban leit ïeng. Ban ïeng ha khmat jong u syiem donkam beit u briew ba sngewthuh, uba la lah ïa ka ban ïeng ha khmat u syiem. Kynmaw tang ha ka por jong Esther. Lada phi pule kitab Esther ka ong, ngim lah ban leit kumto ha khmat jong u syiem lymda ma u u khot. Kaba mut ka rukom ïeng ha khmat jong u syiem ka ïapher. Balei u ong une un ïeng ha khmat ki syiem? Ban un present, ban ong don uwei u syiem ba kham khraw ban ma me ko syiem, ba uta u dei U Jisu. Bad u donkam u briew uba lah ïa kata. Bad U Blei u la plan lypa. Kaba mut, kane ka plan kam dei kaba sdang ha ka lynti Damaskus. Kane dei ka plan ka jong U Blei, wat haba u Saul um pat ithuh ïa U Trai Jisu. U Jisu u la da plan lypa na bynta jong u. Kynmaw beit, ka plan ka jong U Blei ka khlem shym la sdang haba ngi kylla ba mut. Ka plan ka jong U Blei ka la da sdang lypa naduh ka por ba la kha ïa ngi. Amen. La kha ïa ngi ha ka jingtip ka jong U Trai. Bad haba U Blei u plan em, sngewphylla bha. Namar u Saul em, ba un long beit apostol u wat um lah ban long. Hooid, u Ananias u leit ban duwai, ka Baibl ka batai ki saraw ki hap ka biang lut. Hynrei U Trai u ong, men leit, men sakhi ïa nga ha khmat ki Jentil. U Ananias u pynkynmaw ïa u Saul ba u dei mano. Bad ka Baibl ka batai ba une u Saul un leit ban rah ïa ka kyrteng jong nga ha khmat Jentil. U Blei mynta u hap pynkhreh ïa ka lynti kumno ban leit ban ïalap shapoh ki Jentil. Um lah ba un shu leit beit kumto ban ïalap sha ki Jentil. Ka Baibl ka batai ha ka lynnong kaba 10, u jied ïa u Petros ba un plie ïa kata ka jingkhang ban leit ban ïalap sha ki Jentil. Ka jingkhang ban ïalap sha Jentil la plie da u Petros. Hynrei u apostol pat jong Jentil u la dei pat u Saul. Hadien ba u kylla long Paul. Namar une u Saul haduh katta em, namar Paul kam dei ka kyrteng jong ki Jiw. Paul ka dei ka kyrteng beit jong ki Jentil. Ba ki Grik ki ai bha. Bad dei namar kata u leit ban ïasnoh noh bad ki sngewdon namar u sngewthuh u dei u apostol jong ki. U pynkylla ïa ka kyrteng ban long kum ma ki. Baibl batai. Ka dei ka plan ka jong U Blei. La khot te la khot ïa u Saul. Hynrei la phah shuwa da u Petros. Ïa kaei kaba phi khuslai, mynta nga Blei, phi tip, ngi em ngi khuslai kaba rit eh, kaei ban bam, kaei ban dih, kaei ban kup. Dei kata U Jisu u ong ha ka Gospel jong Mathaios lynnong kaba 6, u ong kumne, to ngin ïa peit ha kane ka por. Ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 6, u da wanrah ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi, ba kata ka jingpyrkhat bieit ka jong ngi, u ong. Ha dkhot kaba 25, u ong ha kato ka jaka, namar kata nga ong ïa phi, wat khuslai ïa la ka jingim. Wat khuslai kaei? Ong lang bad nga, wat khuslai ïa la ka jingim. Ong kham eh, wat khuslai ïa la ka jingim. Ong ïa uto u para marjan. Namar ngi teng teng khuslai mano ban ai khaw ïa ngi. Khuslai da peit poh ïit ni la kham sngaid kumno ban kham raikhoh, ban nai bam bha shuh. Khuslai ni shñiuh dang hap kumno ban pynmih shñiuh. Ha kynmaw snem 2023 khuslai poh Bible don shñiuh ne em? Kynmaw em? Plie Bible, hai shñiuh. Nangta khuslai. Ngan ong phi ka ïing kaba kumno ngin ïoh. Kumta ter ter. Dang ïalap Jisu jan wan. Dei em? Jisu la ïoh? Lano un wan ym tip. Hynrei khuslai ka ïing pat hangne khyndew. Ngim khuslai ïa ka bneng mo. Ngi khuslai. Dei ta hangne u Jisu u da pynkynmaw ïa kane. Bad phi tip kane em u ïalap haei phi tip. Ka Bible ka batai u ïalam ïa ki sha lum. Phin da pule ïa kane ka lynnong kaba 5. Phin da pule dkhot ba nyngkong. Namar ka dei haduh lynnong kaba 7, ka dei ha kajuh ka sngi ba u Jisu u hikai. U ong kumne, te haba u la ïohi ïa ki paidbah, u la kiew sha u lum, haba u la shong ruh, bad ki la ïawan ha u ki synran jong u, bad haba u la ang ïa la ka shyntur, u la hikai ruh ïa ki, u da ong. Phi, u ïalam ïa ki sha lum, na lum em? Ïohi lut na ki kaei baroh shi shapoh. Ïohi kata ka ïew ka hat, ïohi ka jingbunkam jong ki briew. Bad ha kata ka por u Jisu u sdang ban wanrah ruh kane ka jinghikai. U ong nai khuslai la ka jingim. Nangta u ong, ïa kaei ba phin bam, lane kaei ba phin dih, lymne ïa ka met jong phi, ïa kaei ba phin kup. Phi lei phi tip ha ki Jiw em, ki khuslai bha ïa u waiñ, lada ym don waiñ ym long. Te dei namar kata u Jisu u ong, peit phi ïa khuslai bha ïa kata te. Nyngkong duh ïa ka bam, ïa kaei? Khuslai ïa ka ban bam. Phi tip por dang duk em, phi kwah bam doh bha, phin da la riewspah doktor u ong ym long bam doh shuh pat. Por dang kyrduh ym shu dei ïoh doh phi. Dei kata kitu kiba khlaiñ bam doh sngewthuh lypa ba ka pla ka pei. Kitu bym bam doh shuh, ki dei kiba riewspah. Namar ym long bam doh shuh, kitu bam doh oats. Ym long shuh ka doh. Khamtam da la kham rangbah, ka kwah eh bam doh, ka bniat ruh kam ailad shuh. Bad ong wat khuslai ki phin bam, nangta kaei? Phin dih, nangta kaei? Ka jaiñkup. Khuslai. Da kaei ngan phong? Ka jaiñ kaba kumno ngan phong? Bad kumta ter ter. Kata dei ka jingkhuslai. Lada kano kano ka jingïathoh, lada shu mut phi kyntiew kurim em, nyngkong duh khuslai ka jaiñ. Mynta lei phi pynbiang lut na dong sha dong ki jaiñ lut. Naduh ki pandal ka jaiñ ba kumno ruh hap pynbiang. Ka dei kata ka por. Ka por kaba khuslai bha. Um khuslai kato ka sngi ka long kumno, hynrei ki jaiñ ki dei kiban itynnad bha. Um tip ka burom Blei, tip sha burom doh suda. Kata ka ïaid bha. Wat ma ngi ruh ha ïing. Ngi ïa khuslai bha ïa kata, ïa pyrkhat bha ka bam. Kaei ba ngin bam. Phi, kane ka dei ka jingim ba ngi khuslai kaei ban bam, kaei ban dih, bad kaei ban. Don ba khuslai ban dih, phi te nga sngewthuh mynta kein. Dawai. Dei ne em? Ngim dam ïoh tu dawai ngan ïap. Da dei ban ïap, da dei ban ïap na mynno hi. Khuslai da. Khuslai kata ka jingim, bad U Trai Jisu u ong. Ïa kata u ong. U pynsngewthuh ïa ka jingim jong ngi ki briew, u da ong ne. Lymne ïa ka met jong phi kaei ba phin kup, ka jingim ka kham kor ïa ka jingbam, ka met ruh ïa ka jaiñkup. U pynkynmaw hangne ïa ka jingim jong ngi. Ka jingim ka kham kor ban ïa kaei? Ïa kaei? Jingbam, ban ïa kaei? Ka met, ban ïa ka jaiñkup. U Jisu u pynsngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim jong ngi. Ngi kham khraw ïa ka bam, ngi kham khraw ban ïa kup. U pynsngewthuh ïa kata. Bad u pynithuh ruh u ong ne, phim peit ïa ki simbneng. Peit ïa ki simbneng ne. Kim ïa bet, lymne kim ïa ot. Ki ju trei, ki sim ban ïoh bam. Ha? Ki ju trei. Kim ju trei. Wat tu ksew ba ngi ri mynta ha ïing ruh, ym ju trei ei shuh re. Namar ngi ri hapoh ïing, ym dei shabar ïing ba u nap ïing. Ha ka por ba thiah, u thiah lang. Ym dei na. Ïoh don phi ba ïeit ksew nga, ka biang beit, pynthiah beit, ym lei lei. Nga kren ïa kita kiwei pat mynta. Ym trei shuh te, ki trei ma ki. Kim trei ei ei ruh em. Khuslai pat ki briew ban ai bam ïa ki. Kata ka pyrthei ngi la im. Hynrei U Jisu hangne u pynkynmaw, ong peit kine ki sim. Phi tip ki kham im laitluid ma ki ban ma nga ma phi. Namar kim khuslai. Kim ïoh? Kim khuslai. Nga bad ma phi dei ba dap da ka jingkhuslai. Bad Baibl batai ne, ong phim sngewthuh ïa ka jingim phi. Balei nga kwah ban wanrah ban sngewthuh ïa lade phi dei kiei. Phi kham kordor ban ïa kita ki sim bneng na. Phi kham kordor ban ïa, namar U Jisu hangto phi na pule hangto lynnong ba 6 u ong, ïoh phi long ki Jentil kiba shu khuslai beit. Khuslai. Namar U Trai u kwah ban ïa phi. U Ananias, U Trai u ong, khie leit duwai ïa u Saul. U Ananias u khuslai, kumno nga leit duwai ïa u Saul? Mem tip ne Trai? Tip. Ban duwai ïa kita kiba shun ïa phi em, ka long kaba eh bha. Ban duwai para bangeit ka suk, ban duwai uto ba kren beiñ ïa phi em, ni. Namar phi ong, Trai kyrkhu, ha mynsiem Trai ne kyrkhu re, nga shu dud, nga shu dur. Namar ka long kaba eh. U Saul u long, Trai kaei me mon? Bad U Trai u khlem batai, u Saul u batai ïa u Ananias. Bad u Ananias mynta u hap ban hikai, u hap ban ïalam ïa u Saul ha ka jaka ba u don. Bad ym tang kata. Ka Baibl ka batai hangne ka jaka ba U Trai u ong, men leit, ma men long uba rah ïa ka kyrteng jong nga hapdeng ki Jentil. Hynrei U Trai pat u pyndonkam man da u Petros ba un leit ban ïarap ban pynplie ïa kata ka jingkhang na ka bynta u Saul. Kynmaw beit ka jingim jong nga bad jong phi. Sngewthuh ïa kane kawei. Ka dei ka jingim ban plie jingkhang ba kiwei ki lah ban ïaid nangta. Amen. Kumba phi khuslai na ki khun, dei kata phi la pynkhreh lypa shuwa ba phin leit noh, ba phin ai kawei ka ïing, kawei ka kali. Mo, dei ne ym dei? Phi khuslai em da ki khun ba ngan pynbiang lut. Lada phim dei ba khuslai ki khun, phi pynshong ha ïing, phim phah skul hi ruh. Phi phah skul ïa ki khun, ktah khlieh kham bun ma phi ban ki khun. Ki khun kim ju khreh kot, ki leit shang beit, phi hap ong, "Ai, wan, wan, khreh kot." Namar phi khuslai. Dei ne ym dei? Peit ba ym khuslai ki khun, kito ki nongkhreh kot kim ju khuslai re. Lada phim ong nai khreh kot, kito ki ong biang beit. Kim don jingkhuslai ei ei ruh em. Hynrei khuslai ki kmie ki kpa, namar balei? Ngi khuslai tip kin long aïu ha ka jingim. Bad kum ki kmie ki kpa ngi pyrshang beit ban pynbiang nadong shadong ïa ki khun. Dei ne ym dei? Ngi pynbiang lut nadong shadong ïa ki. Ha ka por exam, thied da ki Horlicks ba kin stad. Dei ne ym dei? Ngim pynbam pylleng namar ngim kwah ba kin ïoh da ka pylleng ha ka por ïoh paper. Ngi ai beit da kaba bha tam ïa ki. Namar balei? Ngi kwah ba kin bha. Dei em? Ngi tharai ngi kham bha ma ngi pat ban U Blei. Ha? Pyrkhat haba u jied ïa u Saul. U la dei ban phah beit ïa u Saul sha Jentil, hynrei em, U Trai u phah da u Petros. Ba nga sngewthuh hangne, ba nga sngewthuh. Kaei kaba U Trai u mon ïa nga ba nga ngan leh, U Trai u la da plie lypa ïa ka jingkhang lyngba ki shakri kiba shuwa jong nga. Amen. Bad ka kumjuh ka batai pat shaphang ka jingim jong nga, bad kaba mut nga ruh ngan long ka jingkhang na ka bynta kiwei ba kin ïoh ban rung pat. Amen. Ha kynja doh te ngi leh bha beit ba kita kiba hadien jong ngi kin suk. Ha kynja mynsiem ngi leh ïa kata. Ha? Ngi leh ïa kata. Pyrkhat bha ha kynja mynsiem, ngi ju pyrkhat ïa kata, balei U Trai u pynim ïa ngi. Kaei ka mon jong me? Lada phim tip, nga kwah ban pyntip phi, ka mon jong U Trai namar jingim jong nga jong phi dei tang kane kawei, ba ngin long ka jingkhang namar jong kiwei, ba kin ïoh ban bsut sha U Jisu keiñ. Amen. Kata ka dei ka mon ka jong U Trai. U Trai u khot ïa u Saul ba men long uba rah ïa ka kyrteng jong nga hapdeng ki Jentil. Hynrei hap don ba don jingkhang, u phah ïa u Petros. Kane kaba pyni ba U Blei u la tip lypa ïa kaei ba dei kata ba ngin khuslai. La don lypa kiba plie jingkhang na bynta jong ngi. Amen. Phi hap ban sngewthuh pat ïa lade, nga la long ne em ba plie jingkhang na bynta jong kiwei. Dei kata ka Baibl ka ong kham suk ïa ka ban ai ban ïa kaba pdiang. Plie jingkhang kaba mut phi plie na bynta kiwei. Amen. Phi plie na ka bynta kiwei. Phi long ne em ïa kata? U Saul, hei ba baroh la isih da ka balang namar u beh ïa ka balang. Kata hi ka balang, u nongïalam, u apostol rangbah, u plie ïa ka jingkhang na ka bynta u Saul ba un leit ïalap sha ki Jentil. Kata ka dei ka mon ka jong U Blei. Ka mon ka jong U Blei ba ngin long ka jingkhang na ka bynta jong kiwei. Dei kata u Paul u ong, kumno kin leit lada ym don nongphah? Kata ka dei ka mon ka jong U Blei. Paul u sngewthuh bha ïa la jong ïa kane ka bynta namar balei? U sngewthuh ba ngan ym lah ban leit sha ki Jentil lada ym dei u Petros uba la leit ha ka ïing jong Kornelius. Namar u dei ma u uba shlur ban leit sha ka ïing Kornelius, ka pynshlur ruh ïa u Paul ban leit sha ki Jentil. Amen. Lada phi long shlur, kiba hadien na ïing jong phi ki ruh kin shlur ban shakri ïa U Blei. Amen. Lada phi sangeh noh, phi don ka daw kaba don u Ananias, ngan ong ïa phi, ïoh kiba hadien jong phi kin ym ïoh ban leit lang sha kata ka jingkyrkhu kaba phi ïoh. Namar balei? Phi tieng noh. U Saul, u Saul, ngan ong ïa phi, U Blei u la jwit, ka dei ka plan U Blei. U Blei um dei ba u plan, ngan ong ïa phi, tang ïa kita kiei kiei. Haba phi ïohi uno uno u briew uba sniew ba, wat ïa uto u nongkhrong, u don uwei u pastor hangne uba wan nabar shane. Mynshuwa u dei u nongkhrong ha train station, mynta U Blei pynlong ïa u ban long pastor. Ngi teng teng ngi peit ïa ki briew em katkum ka status jong ki. U Blei um peit katkum ka status ka jong ngi. U Blei u peit ïa ka jingpynlah ka plan ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Amen. U namar U Blei u la tip lypa, um dei ba u tip ïa ngi ynda ba ngi la heh. Phi tip i mei jong nga, mynba nga dap 3 snem i la khuslai bha namar ngam kren. Ngam ong mei ruh, ngam ong pa ruh, nga sngap beit jar. Sa i mei, ngan ong phi, im dei Khristan, la leit phah mait pylleng, ngam tip kano jaka, la leit phah peit kano jaka. La peit ma ngam kren. I la khuslai ïoh u khun bym nang kren. U Blei te u tip nga dei u nongkren pat. Amen. Wat lada ka kmie jong nga ha ka kyrteng ba nga dap 3 snem kam tip, U Blei te u la tip. Phi tip kata ka dei ka jingïashem, lada phi ithuh ïa lade, phi long kham kordor ban ïa ka bam, ban ïa ka jingkup em, phi sngewthuh ba U Blei jong phi u dei mano. Amen. Ka Baibl ka ong pat ba U Blei u la thaw ïa nga bad ïa phi em, u la thaw ha ka jinglasriem ka dur jong no? Ha? Jong u. U khlem pynïasriem ïa ngi bad ki angel ne. U khlem pynïasriem ïa ka dur jong ngi bad ki angel. U pynïasriem ïa ngi bad ïa lade hi. U khlem pynïasriem ïa ngi bad ki angel. U khlem pynïasriem ïa ngi bad ki tngaw ruh. Ma don ba ong ki briew ki wan na tngaw te. Peit na, ngi long kum tngaw. Tang da la buaid te ngi long shisha. Nga i briew buaid te kwah tngaw, ym don ne shi ïapher. Ha? Nga kynmaw don kawei ka shnong ba nga leit phi, to la buaid phi. Ha, eit masi ba u thiah ba kumte ba. Oh. Nga u te da la khie da la gastric full. Phi tip haba ngi ïoh ïa u Jisu em, ngi ithuh dei mano ma ngi. Amen. Ba bun na ngi ngim tip mano ba ngi ngi dei. Dei namar kata ngi kwah leh shrieh beit. Lada phim pat tip mano ba dei em, phi sngewbang leit picnic bad shad ha lynti. Shad hapoh bos. Sngewbang beit ban shad, ym sngewthuh, ym lehraiñ ïa ki briew. Hynrei tang shu ong shad pat ha ïing mane. Tsh. Phi sngewthuh namar balei? Phim ithuh te ïa lade phi dei mano. Hato phi ithuh mo ïa lade? Who am I? Nga dei mano? Phi tip u Saul em, ngum pat tip, u ong balei na Tarsus nga wan sha Jerusalem, nga ïoh ka jinghikai na u Gamaliel, nga tip bha ïa ka aiñ jong ki Jiw, ym tang kata, nga tip ïa ka jingpynïaid jong ki Rom. U ong ngam tip balei nga tip katne katne. U um tip. Haba u ïashem ïa u Jisu, u sa sngewthuh. Namar ba u tip dei kata un sa nud ban ïeng ha khmat ki syiem. Lada phim pat tip em, phah ïeng khmat ki syiem em, phin ïalap la kulmar. Namar balei? Lada um dei ba u dei uba stad, lada um dei uba la ïoh ka jinghikai na u Gamaliel, lada um dei uba dei u Pharisi, un ym nud ban ïeng. Un ym nud ban ïeng. Ban ïeng. Hynrei u ïoh lut ïa kito baroh em, bad u sngewthuh hadien ba u la ïoh ïa u Jisu em, balei nga ïoh kat kane? Namar ba ngan ïoh ban sakhi ïa u Trai. Amen. Ban sakhi ïa no? Ïa U Trai. Phi tip, phim tip balei phi ïoh katne. U Trai u tip balei phi ïoh. Phin da la ïoh ïa U Trai em, phin tip balei nga ïoh kumne. Amen. Namar u Soitan u pynlong ïa ki briew te ban long tang kane kawei. Ban leit jingïaseng, bad ban shong ha jingïaseng, ban long ki briew na kato ka jingïaseng, bad ban ïap ruh kum ki briew na kato ka jingïaseng. La kut. Tang kata u kwah. Bad um tieng u Soitan ïa ki briew ba leit jingïaseng mo. Nga kwah ban ong ïa phi. Lada u tieng em, un ym pynïohthiah ïa ki hapoh ïing mane. Dei ne ym dei? Kynmaw ba u Soitan um tieng ïa kito kiba leit sha ka jingïaseng. U tieng kito keiñ kiba leit ban pynïaseng ïa kiwei. Amen. U ïaleh bha ïa kita, un ym ïaleh ïa kita ba leit jingïaseng. Khie leit sha ka jingïaseng phin sa shong beit hangto hadien jong uto u paia sa ïohthiah jai. U lah ban pynpoi. Hynrei u tieng ïa kita em kiba leit ban ïalam ïa kiwei keiñ sha kaba ïaseng. Phi tip balei u Soitan u ïaleh ïa phi? Namar phi dei ba rah ïa ka kyrteng ka jong U Jisu te. Phi tip, u Soitan u ïaleh ïa kiba rah ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad u Saul, ka Baibl ka batai, u dei u briew uba beiñ ïa ka balang. Mynta u kylla long u briew uba pynïeng ïa ka balang. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Ïa kaei kaba u pyrshah u kylla long u nongpynïeng man ïa kata. Dei kata u leit sha Korinth u pynïeng ïa ka balang, u leit sha Ephesus u pynïeng ïa ka balang, u leit sha Philippi u pynïeng ïa ka balang, u leit sha Kolosai u pynïeng ïa ka balang. Ym tang kata, u pynïeng ruh ïa ki shakri jong U Blei. Ïa u Timothy, ïa u Titus u pynïeng, ïa u Philemon u pynïeng, u pynïeng ïa kita te. Bad u ong ïa u Philemon hangto, ba uta u shakri ba u ïakynduh ha ka ïing byndi basalang. U pynïeng ha kano kano ka jaka kaba u leit. Haduh u da leit sha Rom, u pynïeng ïa ka balang ha Rom. Une uba ïaleh pyrshah ïa kata u pynïeng. Bad ba bun bha ma nga ma phi mynshuwa ngi long ba leh pyrshah. Ka Baibl ka batai, U Blei haba u buh ïa u briew ha ka kper Eden da ka plan ka jong u. Bad u Soitan em u pyrkhat lyngba ba u la pynhap ïa u briew sha ka pop em, ka plan ka jong U Blei ka la sangeh. Bad kaba mut U Blei un ym don shuh kano kano ka plan na ka bynta jong u briew. Mut u la pynsangeh noh ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha kane ka sla khyndew, u pyrkhat ïa kata. Hynrei ka khlem shym la long. U pyrkhat lyngba ba u pynjot noh ïa u Kain, u pynïap noh ïa u Abel la kut, u khlem poi pyrkhat ba un sa mih sa u Set. U Soitan u plan beit tang ïa ka ban pynjot. Te kata U Jisu u pynithuh syndon ïa ka plan jong u Soitan, ba u Soitan u dei u nongtuh, u nongpynïap bad u nongpynjot, ha ka Gospel Ïoannis lynnong ba 10 bad 10 ka batai. Ka plan ka jong u ka dei kumno? Ban tuh. Ban ïoh? Ba ar dei kumno? Ban pynïap. Ba lai, ki don ki briew shuwa ban trei ki pyrkhat shuwa kumno ngan tuh. Shuwa ban trei ki plan shuwa kumno? Kumno ngan tuh. Haba phi tuh, ka wan ka jingïap. Haba ka wan ka jingïap, ka wan ka jingjot. Kata dei ka plan jong u Soitan. U Soitan u pyrkhat ba u Saul u dei u atiar jong u. Hynrei U Blei u pynkylla ïa u Saul sha ka iktiar ka jong u. Amen. Bad haba u ong ïa u Mynsiem Bymman, u ong, ai, mih, mih. Kynmaw uta ka briew hapoh Philippi. Khnang khnang u ong ba, ai, Mynsiem Bymman, mih, mih. Pyrkhat, U Blei u pyndonkam ïa kum une u briew. Phi tip U Blei u pyndonkam ïa u briew ba bakla tam eh hapoh ka Baibl, ba uta u dei u Saul. Namar u Saul phin ong ba bakla haduh kumno U Blei un pyndonkam ïa u. Kata ka dei kaba eh tam. Phi tip, balei ïa u Saul, phin da sngewthuh ruh ïa ka jingim ka jong une u Saul em, wat ki apostol kim pdiang, hynrei u don uwei uba la ïalam ïa u Saul sha ki, namar ki hap ban pdiang ïa u. Namar kim lah ban kyntait ïa une u briew, bad u dei une u briew em uba ïalam ïa u Saul sha ki apostol, ba uta u dei u Barnabas. Bad une u dei u Lebi. Kim lah ban kyntait ïa u. Bad u dei une ba introduce. Phi tip, ki wat ki apostol ki la ïatieng nyngkong ïa u Saul ban pdiang. Hynrei don pat, phi tip ngan ong phi, ba U Blei u plan em, U Blei u plan ruh ïa ki briew ha ka jingim jong phi. Amen. U plan ïa no? Ïa ki briew ha ka jingim jong phi. Haba phim pat tip ïa U Blei em, baroh ki briew ba wan ha ka jingim jong phi em, ki kylla long man ki maw jingthut. Haba phi la tip ïa U Blei em, ki briew ba wan ha ka jingim jong phi em, ki kylla long jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Ka long kumjuh ruh ïa nga bad ïa phi. Haba phi ïoh ka jingkhot na U Blei, phi donkam ba bun ki briew ruh ha ka sawdong sawkut jong phi. Bad U Blei un wan ïalam ïa kita baroh ha kata ka jingim ka jong phi, ba phin sngewthuh ba ïa ka mon ka jong U Blei phi lah ban pyndep. Amen. Bad U Blei u tip lano ba wan ïalam. Nga lah ruh ban ong ïa phi, ainguh ïa U Trai ba U Trai wan ïalam ïa phi sha kane ka jaka. Bad ainguh ruh ïa U Trai ba U Trai wan ïalam ïa ngi ruh sha ki jingim ki jong phi. Amen. Kaba mut U Blei u don ka plan ei ei na bynta jong ngi. Amen. Ba ngin ïa long ïa ka jingkyrkhu ba ngi lah ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u la plan bad ïa kata ka jingkhot ka jong u. Amen. Dei namar kata ka Baibl ka ong, wat long u maw jingthut. Ne khamtam ka Baibl ka ong, mo, phi da pule na ka Gospel jong Lukas lynnong ba 17, mo, u ong ka long kaba mlah ba ka jingjynthut kan ym wan, hynrei kordit na uta ba ka jingjynthut kan wan. Dei namar kata em, kane ka fellowship ka lah ban ong phi, ne kane ka jingïasyllok kaba ngi ïoh em, to ngin kheiñ kor ïa kata. Ba ngin ym long ka jingjynthut, hynrei ngin ïa long ka jingkyrkhu kein. Amen. Shisien phi la ïoh ïa U Trai em, ki briew ba wan ha ka jingim jong phi, la ki dei ki paralok, la ki dei ki shakri ki jong U Blei, la ki dei ki marjan, ka dei beit ban long ka jingkyrkhu. La phi phi long ka jingkyrkhu, ne ki ki long ka jingkyrkhu ïa phi. Amen. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Bad phin ym lah ban sngewthuh phi, U Blei em u batai ïa u Ananias, u khlem batai pat ïa u Paul. Balei phi tip? Namar u hap ban shah shitom ruh na ka bynta kata ka kyrteng. Kynmaw ma nga ma phi ruh, ka dei kajuh. Wat kmen tang ba phi rah ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, phi ïohi ïa ka burom, teng teng shah ruh na ka bynta jong U Jisu, lada phi shah sympat. Amen. Phi shah kren beiñ, phi shah kyntait, phi shah ñiew beiñ. Dei namar kata u Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong kaba 8 dkhot ba 18. Namar nga kheiñ ba kita ki jingshah shitom ki jong ka pyrthei sngi kaba mynta kim long ei ei ruh em ban ïanujor bad kata ka burom kaban sa pynpaw ha ngi. Phi, u Paul u ong, ka jingshah shitom jong kane ka pyrthei sngi, lada ngin ïanujor bad ka burom ba ngan sa ïoh, kim long ei ei ruh em. Ym dei tang ba U Blei u wanlam ïa ki briew ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngi ngi plie ka jingkhang ïa kiwei, kiwei ki plie jingkhang ïa jong ngi. Hynrei ka don ka por ba ngi hap shah shitom ruh na bynta U Trai. Ngi hap shah aïu? Bad ka jingshah shitom ruh ka don ha ka plan jong U Trai. Namar balei? Ngin long thik kumto u dieng ba la thung habar ha ka khyndew, kaba shah ïa saw tylli ki aïom, kaba shah ïa ka lyer, kaba shah ïa u phria, kaba shah ïa ka tlang, ka shah ïa kita kiei kiei ba kan kham heh. Namar bunsien ngi kwah ban long Khristan ba don ha ïing. Kumto u dieng da. Ba don aïu? Ha ïing. Ba laitluid na kiei kiei baroh, ym ju heh mo. Ki bangeit kiba heh tang hapoh ka balang kim dei kiba san. Namar balei? Haba phi kren, ki kren beit tang kam balang. Kim ju kren ïa ka kam ka jong U Trai. Kim ju don ïa ka vision ban jop ïa ki mynsiem. Te dei namar kata ka Baibl ka batai hangne. Balei u Paul u lah ban pynïaid pyrkhat ha kato ka por, ha kato ka por, 2000 snem mynshuwa. Lada phi pule ïa ka map ka jingïaid lynti ka jong u Apostol Paul, phin da peit hapoh ka Baibl ka jong phi hadien duh, ka sla kaba hadien duh, ha kato ka map phin da ïohi ka ri kiba u Apostol Paul u la ïaid. Pyrkhat ma phi, lada ym dei u Paul, ngam tharai nga ma phi ruh ngin shong hangne. Namar ngim dei Jiw. Ngim dei kiei? Ki Jiw. Ne ngin shu khuslai beit, kaei ban bam, kaei ban dih, ban kup na. Ka jaiñkup kaba phi kup mynta lashai la rim. Ka jingdih kaba phi dih mynta la kham shibit la sliang biang. Ka bam kaba phi bam mynta la kham shibit phin sa bam biang. Kita baroh ta. Hynrei kaei kaba phi leh na ka bynta jong U Trai, ka sah history kein. Amen. Ka sah aïu? History. Ba kiwei ki lah ban ïaid lang ha kata namar phi kylla long ka jingkhang. Dei kata u Paul u ïakren bha shaphang u Petros. Namar u sngewthuh u dei une ba plie ïa ka jingkhang ba un leit sha ki Jentil. Ban leit sha ki Jentil. Nga kwah ban ong ïa phi, Kane dei ka plan ka jong U Blei hynta. Shuwa ba ngi ngin kylla kaba mut, U Blei da plan lypa na. Tip, ka jingkylla ba mut jong ngi kam dei ba shu jia ryngkat. Don ba kylla ba mut namar jingpang. Lada ym dei ba pang em phin ym shong hi ruh hangne. Ainguh ïa U Blei namar ba pang. Amen. Ong lada ngam pang ngam ithuh te ïa U Jisu. Don na phi, phi ithuh ïa U Jisu namar ïa shrut shi lok. Namar ba ïa shrut shi lok, ïoh syndon da u lok uba janai uta u dei U Jisu. Amen. U lok uba shisha ka jingim jong phi. U paralok uba ym ïehnoh ïa phi kein. Amen. Lada ym dei kumta ym don ba ïohi ruh. Ym ithuh ruh ïa U Trai. Lada suk beit em. Ym treh ruh ban tip ïa U Trai. Ym treh hi ruh ban ïoh, ban tip ïa U Trai. Namar balei? Ïohsngew, shu phah phi. Lada phim don jingeh em. Ym sngewbang hi ban sngap jingïalap mo, pat hapoh mobile ruh. Ini ïalap ïa kine. Sngewbang ban peit Instagram, ban peit lorni, kam kiwei. Ym sngewtynnat ïa kita. Namar ba don em. A Trai, nga donkam ïa me. Te teng teng em ainguh ïa uto u lok ba buaid, ba pynkylla ba mut ïa phi. Amen. Lada ym dei uto u lok ba buaid, phi phin ym ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. Lada u dei u lok ba bha, ba ri, ba sumar ba ïa phi, ba leh bha ba ïa phi, phin ym kynmaw ruh leit jingïaseng. Sisi Blei ïa leit kai noh ba ïeit. Ainguh ba phi ïoh uto u khun uba dkait ban kynmaw ban, A Trai, une u khun ym dei jong nga, u dei jong me. Lada u khun ba tipsngi, une u dei u kur ka jait ka doh ka snam jong nga. So, namar ba phi ïoh uto u khun ba dkait, A Trai, u dei jong me, la u bha ruh jong me, u sniew ruh jong me. Lada dei ba biang lut em, une u dei u doh, u snam, u kur, u jait, u jong. Phi ïoh ïa kata? But namar kita te ngi wan sha kylla ba mut. Kum nga kylla ba mut namar fail matric, ainguh ïa U Trai te. Lada dang fail, lada pass tip shuh. Shano don. Iwei pa iwei na ngi ngi wan namar don ki jingjia te. Lada kim jia kumto em, khlem kynmaw hi re ïa U Jisu. Dei kata ki don ki briew kim kwah ïa U Jisu namar ki sngew la biang lut. Hynrei nga kwah ban buh ïa ka jingkylli pat. Hadien da la leit phin kren ïa kaei pat? Nga peit u Paul uba kylla ba mut. Nyngkong duh ka khubor kaba bna. Shuwa ba ngan pynkut ha kane ka por, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Katno ngut na phi la ju don ka khana kaba sniew shaphang jong phi mynshuwa? Tang katne. Ka thie kaba lorni, ka thie kaba long kumta, u thie ba long kumta. Don ne em baroh? U thie ba la lot bam tu, mu sha dok ri lu thie da bu da ka bam doh. Don lut em? Don em khana? Baroh ngi don. Kumba don khana jong Saul, uba beh beiñ ïa ka balang. Don lut kata ka khana ba sniew. Iwei pa iwei ba shong ha kane ka jaka ngan ong ïa phi, ba ngi don hangne, ngi don lut ki khana kiba sniew ha ka jingim jong ngi. Hynrei haba U Jisu u wan ha ka jingim jong ngi em, kata ka khana kaba sniew ka kylla man ka jingïathuhkhana ba ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Amen. Bad kata ka khana kaba sniew ka kylla long man ka khana ban ïaroh ïa U Jisu ban ong, Trai, ainguh wat hapdeng kum kata ba me ïeit ïa nga, ba me jied ïa nga, ba me khot ïa nga. Baroh ngi long kum u Saul ma, ngi don ka khana sniew. Ngi don ka khana sniew. Ngi dei ki briew ba timsih, ngi dei ki briew ba leh kata, ngi dei ba leh kumta, ba dih, ba bam, bad kumta ter ter ngi leh mynshuwa. Hynrei haba ïoh ïa U Trai pat em, ngi la don noh tang ka jingkhana kaba bha. Haba ki briew ki kren mynta, ni thait ba duwai than. Ni thait shu ïalap Jisu shi Jisu. Ni kajuh shi kajuh. Balei? Kata ka dei ka khana ba bha te namar ngi ïalap tang ïa U Jisu. Amen. Tip, ka khana kaba sniew ka kylla long ka khana shaba bha, ka dei tang lada hapdeng jong kata ngi ïoh noh ïa U Jisu. Lada ngim ïoh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ka khana sniew ka sah beit ka khana sniew. Hynrei ka khana sniew ka kylla khana bha, dei tang haba ngi shem ïa U Jisu. Bad U Jisu u kwah ban ïashem ïa ngi iwei pa iwei. Amen.